ka channel hatu phitep kapadyang smobha yapi sha kani ka episode but hakani ka kanti ka channel hatu phitep kanwanra shapi ya uwei na kimrat bakin sha bat barat batam ha kaperthai shuwa bangin poi sakata ka benta smobha subscribe ya kani ka channel ba phinyo shibun tli kijing kantep ba phla bat bayo jingmentoy hapo kaduryo ba shatrai du jangka ladan uni umrat ubalayo thia klem sha panthot daki spasnem hooj uni udai umrat ba ki khot ukrakan bat ha kani ka kanti ngin yakran shaphang uni umrat ba kansha uba itrim hadu kata hooj watla lakam ba udai tang ujing thau jong ki khana puris kam hanre hato lahi ban pensishaya kata nalor ba udai ujing thau ubalanget ba uladan hakiduryo ba nado kipor bandai ha kabawat kaktien ba khoi ka bible kalakran shaphang uni ujing thau ba kansha tongin ya pet manta ayu kanja lada uni umrat uba ki khodru daka kerteng nivayathan undang dan ha kani kaperthe kabamanta bat kumno ba uni umrat bakansha ula ban kta yangi tongnya rong syakathwei kajingtep shaphang uni umrat ubala tieng da kibrio kiba et ya kaduryo batwat kibadan haring kauro kumno ba uni ulivei than on hakaperthai kabamanta kabanengkong ngin nyau ya uni umrat kansha hakathop ba ki khot cephalopod kabakanthop ro ya ki octopus ki squid bat ki cuttlefish badlanget ba ukrakan lani ulivei than ulong uba khamstat na kani kathop cephalopod ki badai ro ki marat ki bajam bat ki bomdan sieng hakamet bat lese deina kani kadaw ba anda kiyap ki suja rangai kum kiwei kimarat kum dinosaur lese ubadan ki sieng bat anda layap shispa snam menshwaro hado menta kidang la ban pensisha ya kajing dan jongki lengba kajing lap ya kini ki sieng jongki tekani kanwanra ya kajing siero namar ba omisham lalap yakini liase kila bandang dan hadu mentamani hatrai do jong kiduryo klem daklet ba ubrio udang la manwat benia tang kumbasan persen ya kiduryo ba langai ro balada kini kimrat kindang dan hatrai do jong kaduryo kila bandan hanot Atlantic Ocean nalor kata ki giant squids ki bayasrium bat ki kraken kidang dan hadu menta meni habaro kiduryo ba jong kaperthai bangin tep ya kajing dan ki kraken hajan jongi kalong ba ninlap bat nin yokem shibon tali kidokha lese daki pau hajar tali kajing shisha kalong ba uni umrat upen siir ya kiwei kidok harit bat baro kijad dokha wat kishakro kin yale banjingi sha kasla jang kaduryo bat lada jia kumta ukrakan ula bandan hajan yangi ki giant squids kijukem ya kidokha da kabatan ya kidokha hapo kini kikti bagi khot tentacles bat sisien balakem yaki kidokha kimlat chu banki lese ukrakan ro ubam ha kani kaju karukom hanre kidokha kinlong kibarit ban pen kedang ya bat lese ula ban bam da kidokha whales bat ula ro ban ngutli ya kiling kibahe ba langet ba ukrakan udan kajing he kat kadawlunong bat kamet jong
kahe hadu khatsan spa mita ha ka circumference bat chi spa phut ha ka jingjrong bat ka jingkhia kabala ban kot hadu ndru phau ton bat langit bakini kimrat kila bantan ya kilieng kibahe do shatrai duryo da ka jingyarap kini kitan tackles lani kikti jongki komta gila ban kubur ba uni umrat ulong ubaklan hadu kata bat lada kibrio kidan ha kini kiling basyatan ha ukrakan kajingkot kalong bakin silong kajingbam jong uni umrat kensha haba jubab ya kajingkeli ayu kanja lada ukrakan lani uliveitan udang dan ha kaperthai kabam menta lease ngila banong ba kajingya lenti jong kibrio haki duryo kanlong kabasngo sirkai ba bat kajing siir lada kum kendo ya uni umrat di kumno uni umrat bakansha unkta yangi lada uni umrat kansha undang hatraido jong ka Atlantic Ocean kabade ka jaka jong o ka history kala ban kala bat lese ki Vikings kila ban sha kthajam ha uni umrat ha kapor baki hiertma da ki lingtma jongki bat anam dan ka history shaphang kini ki Vikings ki bangi tebaro baki day kinong yale thma ki bashir khaitam ha kaperthai ka bamanswa nalor kata wat u Christopher Columbus ubalalap ya ka Amerika ula bansya bam ha ki kraken shua ba unpoy syakajaka ka ba uday banpoy bat lese ya ka kontinent Amerika ro anam patla bansyam bat lese tat anda lashna ya ka aeroplane baya ka Amerika onlap da ka jing perkhat ba kinong syang duryo kinla persang ban herthma ya ki kraken ha kapor baki kendo lani kisya pendik ha ki kraken kanlong kabasngo thamula namar bakini kijat merat kilong kibahe bat kila ban sungoi teli ya kiling kibahe ro nalor kata namar baki ha ki benta bajilio jong kaduryo kidon kam shibun kabam bat kajingwan ya lenti jong kinong sang duryo kaap jingma ya kajing jongki handrai aingu yo ubele makini kijat kraken shimla yo isyo hakasla jong kaperthai bat wat lada kidang dondro liasi kila ban suja rangai na kajingyap hadin kajingyak ni bam bat kiwei kijat merat bakansha kum ki megalodon bat ki great white shark habapai menta syakajing shisha syapang kijing tho ikana handai bat ki puriskam syapang kajing hirtma ki kraken ya kiliang kala bandong ba kanamday kapasisha bat lese kiday tang ki giant squids ki bala hirtma ya kiliang handrai wadla kataro ngimla ban kubur ba ki kraken kimlong ki basisha klam dakletro ba ubrio udang la ban war benia tang kumbasan persen ya kaduryo ba bat kei kabajia hatraido jong kaduryo ubrio empatla ban tikna wadla kataro kanlong kabasngo shirkai ban sha nguteli ha kini kijat merat kanlong kabasngo shirkai lada syabam ha kinu kijat merat kum umegalodon lani uwil liase kani kanlong kakhana banginya keren ha ki episode banangwan jong ka channel hatu pitep titang katu ngin pun kotshwa bat nginya syampat ha ki weipat ki episode bat lada pidon ki khana ki baphala ki ba phikwa bania tho lam hangi smobha comment hapo ka comment section ba ka channel hatu pitep kanyo ban IAP ya ka jing batai ka babania wat klet rudi pan subscribe ya kani ka channel ba pinyo shu ki khana ba phala bat bayo jingantoi